Ka Election Commission kari India ECI haka arpo artrik jemang kalapan benai bayak election Raja Sabha haki arpo sautrik sin na kishipau ki jala on penlong haka khat pratrik jelio bat ka jingyo yaki vote ru on penlong haka nehi ka ju kasni. Ya kanek election on penlong hadin baka samoy trekam jengki arpo saungot ki MP na ki jala kan kutno ha ubenai jelio hadu naitung arja apnrio. Kat kum ka jing ong jong ka ECI ya ka jing penbena ka bapura on sa penmi na du ka shitarik jelio. Ki kertong ki batmu ya ai reng ki laban thep kerteng hadu ka pratrik jelio. Ya ki kot kisla on sa bishar ha ka kendai trik jelio. Bat ka sngi bakat du ban weng kerteng kan long ha ka kat wei trik jelio. Ka jing thep vote kan sedang na du ka puar kendai bejamin step hadu saw bejajan miet. Haga kat pratrik jelio, bat ka jingyo iki vote kan sedang haga porsan bejajan miet hakani ka ju hi kasngi. Ka commission kala rai ban shimi ka sin jam ka bathikna ban pit ngor haga bayaday bat ka jing penlong yak election da ka bathong yak nong khmi benya ni observer.